Hynrei nga don ka jingngeit kaba skhem ba ngi lah ban wanrah ïa ka lawei kaba phyrnai dei tang lyngba ka jingïatreilang jong phi kum ki nongshong shnong. 50 snem kum ka jylla ngi la ailad ïa kiwei ki party hadien kawei ka party. Kiba bun ki party na ri thor ki la pynlehrain ïa ka jaitbynriew ka jong ngi da ki bamsap bampong. Ka jaitbynriew Khasi jong ngi ïa ka jingshah kam dei ka jaitbynriew kaba bamsap, ka dei ka jaitbynriew kaba hikai kamai ka hok, ïeit ïa ka jong, burom ïa ka jong kiwei. Hynrei ki party na ri thor ki wan ban pynkylla dur ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Haba kut kiba bun ki shu kut tang ka jingkhñium, leh kumno? Nga ju ong barabor, nga ngeit skhem ba don shibun ki briew kiba bha. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ki briew kiba bha ki shu dei tang ki nongpeitkai, kim dei ki nongpynbha. La ngi ïohi ka jingeh ha ki imlang sahlang, ngi ju sngap, ngi ju peit. Bad nga ngeit skhem ha kane ka Mawlai ruh ki bun ki briew kiba bha. La don tang arngut ki nongpynkulmar shnong la kulmar. Kiba bun ki shu peit. Ka jylla ka jong ngi ruh ka jot namar ngi ailad ïa ki khwan myntoi ba kin leh kat kaba ki mon ban lute na ka jaitbynriew ka jong ngi. I Bah Ardent marwei marwei i kren pyrshah ïa ka bamsap. Leh kumno? Marwei mah lei lei. I khot ïa ngi ki samla mynta ban ong ïa ngin ïatreilang ban thaw thymmai ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi sngewkmen na kane ka constituency u mih u Bah Bright, u samla uba don ïa ka vision. Haba ngi shem bad i nga sngewthuh ym dei tang ba u don ïa ka vision, u don ruh ïa ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh ïa ka jaitbynriew. Ka jingkylli mynta ka long ïa phi ki nong Mawlai constituency, phi nud ne em ban ïatreilang bad i Bah Bright, phi nud ne em ban ïatreilang bad ka party ka jong ngi? Lada ngin kren ïa ka jingtkoh treikam jong kine ki party ba leit noh, ngin hap shibun kiei kiei baroh. Ngan ym kren ïa kata namar i don i president ba rangbah jong ngi, in sa batai bha ïa ka nongrim jong ka party. Nga shu wan hangne mynta tang ban ai mynsiem ïa i Bah Bright. Ngi don shibun ban kren kiei kiei ki mat, hynrei ka por kam shah, nga la miet. Nga shu kwah ban ong ïa phi tang kawei ki nong Mawlai. Lada ki nong Mawlai ki dang kyntait ïa ka Voice of the People Party, lada ki nong Mawlai ki dang kyntait ïa u Bah Bright, kaba mut ki nong Mawlai kim don shuh ka jingïeit ïa ki khun ki kti ki jong ngi. Ha ka por election next time ngi leit noh, ki wan ki candidate ban shu pynbieit ïa ki briew jong ngi. Na ka liang jong ngi kum ki samla, kum ki rangbah, ki briew ki jingkitkhlieh, ngim wan hangne ban pynbieit ïa phi. Ngi wan hangne ban pynsngewthuh ïa phi ba ngi tip ba ka ïap bad ka im ka shong ha ka synshar ka khadar. Ha ka por ba nga jied ban ïakhun election, ki la don kiwei ki party kiba la wan khot ïa nga. Ki da tyrwa ruh, kiba bun jingtyrwa, ki ong ngin ai solution sha ka balang, namar ba trei store mo. Nga ju ong ïa ki ba ki balang ki jong ngi kim ïeng lyngba ka donation jong ki politician, ki balang ki jong ngi ki ïeng lyngba ki jingainguh jong ki para bangeit. Bad nga ngeit skhem lada don ki balang ne, kin ïa mynjur bad nga ïa kata. Ki la bun ki jingong, nga na ki party kiba bamsap ngam treh ban ïakhun election. Balei nga jied ïa kane ka party, ka Voice of the People Party? Namar u president ba rangbah jong ngi u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, nalor ba u dei u briew ba ïeit ïa ka jaitbynriew, u briew uba skhem ka nongrim, bad kaba kham sngewtynnat ka long ba u dei ruh u briew uba tieng burom ïa U Blei. Ka jylla ka jong ngi ka jot katne namar ba ki briew kim sngewthuh ïa ka jingkyntang jong ka synshar ka khadar. Bun na pdeng jong ngi ngi jied ba mihkhmat da ba shongshit. Ngam tip hangne ha Mawlai long kumno. Sam nym sam kiad por election. Hato phi pyrkhat kita kiba sam kiad ha ka por election ki kwah mo ban pynbha ïa ki khun ki jong ngi? Phi mutdur ba kin pynbha ïa ki khun ki jong ngi da ba sam kiad? Ïa ki samla ki jong ngi ki sam kiad, hato phi pyrkhat ba kin pynbha ïa ki jaitbynriew ki jong ngi? Ngi wan hangne mynta ban pynshai ïa ka nongrim ka jong ngi ba ngi kwah ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba kyntang, ka synshar khadar kaba khuid, kaba ngin ym thok ïa ki briew. Nga ruh haba nga jam sha kane ka por ban sha ka jylli jong ka saiñ hima sima, nga jied ïa kane ka party, nyngkong eh nga jied ïa u president. Nga ïohi ka nongrim jong u president bad nga ïohi ka nongrim jong ka party. 50 snem ki la ïaid, ki party ri thor ki la pynjot ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ha ka por ba nga trei mynshuwa, khyndiat nga shu kwah ban ïathuh ïa kane, balei nga sa jam sha ka politics. Mynshuwa nga trei bad kawei ka project jong ka Compassion International, kaba don ïa ka thong ban rat dyngkhong ïa ka jingduk ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Ngan ong ïa phi, ki don ki political party kiba shun ïa kane ka kyrteng. Hato phi pynsupport ïa kiba kum kita ki political party kiba don ka jingshun ïa kane ka kyrteng, kaba ki khang noh ïa kiei kiei kiba kin leh na ka bynta ka dei babha? Ka jingkylli mynta ïa phi ki nong Mawlai, hato phi nud ban support ïa kiba kum kine ki party? Phi don bynta ban shun ïa kane ka kyrteng lada phi support ïa kiba kum kane ka party. Ngi nang ong, ngi mih shane ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ban ïada wat ïa ka jingngeit ka jong ngi ba ngin ym shah ban don control hano ne hano. Ngi kloi ban aiti ïa ki da ka bynta ban ïada ïa ka jaitbynriew. Ka jingkylli mynta ka long, phi nud ne em ma phi pat ban ong ïa ngin ïatrei lang? Ma nga marwei ngam lah, i Bah Ardent marwei im lah, i Bah Braid im lah marwei, i donkam ïa phi ki nong Mawlai nangne ban ïa noh synñiang bad i, ban ïa volunteer na ka bynta ka party ka jong ngi. Ka party ka jong ngi haba ngi pynlong bynta lang ha Mairang kylleng kylleng, ngim ju khot, ngim ju pynbiang bos, ki wan ki briew ba sngap, ma ngi tip ki wan sngap ïa ka nongrim ka jong ngi, ki dei tang ki briew ba don ka jingkitkhlieh. Te nga ngeit skhem, ma ngan ym kren bun, nga kwah ba ki candidate jong ngi kin kren ha kane ka por, nga shu wan tang kawei ban kyrpad ïa phi ki nong Mawlai. Ïa mynta shisien ngin thaw thymmai, ïatrei lang bad i Bah Braid, kan don ka jingkyrmen ïa ka Mawlai. Bun ki constituency ki peit ïa ka Mawlai kum kawei na ki constituency kaba ïeit ïa ka jaitbynriew. Ka election 2023 kan pynthikna ba ki nong Mawlai ki dei ne em ki briew kiba ïeit jaitbynriew. Kata ngan ong ïa phi, paralok, kata ki ong ka Mawlai constituency ka dei ka constituency kaba ïeit jaitbynriew. Ngan ong ïa phi, ka election 2023 kan pynthikna ki dei ne em ka constituency kaba ïeit jaitbynriew. Pynjied ïa ki party rithor, pynjied ïa ki party ba control kiwei ne pynjied ka party kaba ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew. Tang kata nga kwah ban buh jingkylli ïa phi. Ngam pat ong ei, kiwei ki lah ban ïaroh. Nga ngan sa ai ka certificate ïa ka shnong Mawlai dei tad hadien ka election 2023. Bad nga khot ïa phi baroh, ïa ngin ïatrei lang bad i Bah Braid. Te tang kine ki khyndiat ba khyndiat ba ka por la miet. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi ba ngan ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.